Kanigade ko All India Radio Shillong ka khubor an pule de afililia sauk me. Kima bakong san jong ka khubor menta ka step. Pelai ka sarkar pedang ya ka draft scheme na ka bentaban kershan ya ka let ka wanda ka link sun ka badunador. Hinyo puar point prapunda percent poi kinong tap vote ha South Tura constituency but prapunyo 0.0% harani core seat ha ka election shiteng samai ka balong hinin ka sini. Wengno ka Manipur University Students Union hinin ka sini ya ka jeki blane prapusan sini jong ka Manipur University na ka benta ka jingmentoi ki khana pule. Ka khubor babnya. Ka sarkar pedang kala pelat ya ka draft scheme na ka bentaban kershan ya ka let kawan da ka lingsun ha ka dor ka babit lingba ka program uran syakiri ka perthai ringkat ka jerap ka dawlanti da ki sarkar jila kani ka draft scheme la ong bakan trekam tang na ka benta ki jila ki bakloi ban kershan ban pentrekam ya kani ka scheme ka terwaru ban bo ya ka International Air Connectivity Fund IACF ka belong ka jerap pisa na ka bentaban pendunador ka bahap hapo kani ka scheme ya kane on thau lingba ka jino sinyang jong ki sarkar jala ya kane ka uran scheme ne ure desh ka am nagrik la pelat house nam aja khandre na kamta ka let kawan da killing swing ka baduna dor bat ban pinya soru ya ki sor ki baret ha kari Chief Election Officer ka Meghalaya uba FR Khargongor ulong bahakanik election shitang samoy blalong hinan kasni kha ki artili assembly seat ka jingpoi kinong tap vote ka long kumba nyu r point prapu khandai percent na ki laipo hajar aspa laipo ngut kinong tap vote ha South Tura constituency but prapu nyu 0.2% na ki 800,000 san pusa ngut kinong tap vote harani core seat kani ka jingkhain brio ya kinong itha vote kala ban kiyo kindiat hadien ba baro ki polling officer kilawan phai ne ki jaka tap vote ha ki jaka ki bakham paji ka je tap vote ka long hinin kasni kala ya bet wala kala dan ka to ka ne ki jing thot ha kalyang ki kor trekam ha ki ka to ka ne ki jaka kani ki election chitang samai lahaban penong de namar ka jing eno kam jong ulampang barim ke yeng dorbar thau ain bat ubalong ru unong mikmat balasan snem na kaseng congress Martin M Dango ubamen tawrai so bat kaseng National People's Party bat ka agatha ki sangma jong ka South Tura kaseng NPP ka community ban job na bro artli ki seat bat bakan long ru kaseng ka babun brio ha ka yeng dorbar ka jila ya menta ka NPP ka dan khat khandai seat ka bayrengkat bakalyang persya ka congress ya ka result jong ka election chiteng samai on sapen bena har arpni utere uni ubnai ka sarkar pedang kala pensyai bakari India kanam pedyang ya kino ki jerap ki bawan na ki sarkar bari na ka benta benno jerap shakilanot shlai ha Kerala ka belongkat kum ki kindon tre kam jong kari unong aiktin jong katnat external affairs Ravish Kumar ulaong bahak bayde ba ki kindon tre kam kari ka sarkar pedang kanyele kat bala ban penbyang ki jingdan kam ai jerap naladi ulaong ba ki jingno sinyang shaka prime minister's relief fund ba ka chief minister's relief fund da kinong India basa Shabari ki NRI ne PIO bat kumjo ki wei de ki kin hon bari ki long ki bala pudang sngoba ulaong ru ba ka sarkar ka penpau ka jing sngo ka bakraw na ka benta ki jing terwa ai jerap dakiri ka perthai bakan thop ru ki sarkar bari banya persyan bat yarap iklanot shlei ka Kerala ulat ka jila Nagaland UPB Acharya ula khot ban penlong ke jingshong dorbar ka baar jong ka ying dorbar thau ain ka Nagaland ka bakhat lai nado khat pratrik unailor ha Nagaland Assembly Secretariat Kohima yakne lapentep do Commissioner and Secretary ka Nagaland Assembly UN Benjamin Newmai hinin kasni ka Business Advisory Committee jong ka Nagaland Legislative Assembly ka shong ban penkrea ikimat ki banyatai ha kani ka dorbar ka baar The annual review of All India Coordinated Research Project AICRP halor karukamri bat sumar siar ne ka poultry breeding bat ka poultry seed project PSP la penlong hinan kasni ICR Research Complex for Northeastern Hills Region Umya Meghalaya ya kanik annual review of All India Coordinated Research Project la thau da ka Indian Council of Agricultural Research New Delhi da ka jingthmu ban kenteu ya ka jingri bat sumar siar ha kari Deputy Director General Animal Sciences ICR New Delhi Dr. J.K. Jena ha ka jingkran kumukongsan ula kentu ye kistat sayan bakin tray shitom khnang bakin la ban kot ya kata kathong jong menteri rang ba adu kari kata ban kentiu arsha ya ka yo kot jong kinong rap
Dr. S. Rajkumar bulang Director ICR NRC Guwahati ulapan pau ya ka jingmentoy ban kentiu ya kani kerukom ris yar ha kathain bat kariru kumjo ha kini ki asni on sakmi bnya ikurkom trekam jong kishnat ba pher palang sathauru ya kilat kilinti ba on la ban pen trekam na ka penta ban pen bha bat kentiu ya ka jing ris yar ha kari kani kadek All India Radio Shillong ka buwanam shipi ya ka khubor Tajeki blanya prapusan sni jongka Manipur University lawengno hinin kasni dakinoi ki persha nakapenta ka jingmentoy jongki khna puli laong president ka Manipur University Students Union UM Diamond Singh yakane ka jingki lawengno nakapenta ka jingmentoy ki khna puli kane ka school ba khamtam e hadien bakatnat human resource development kala manjor ya kandon bakanthop ya ka saskula resngo tho jingmot ka balaya soy khandre trek unibnai laong using kane ka jingki blapenong da Manipur University Students Union kelas dang do kalai pau trek ujimang kabala pendko ya baro ki jingtrekam bad ka puli puthi ha kani ka school ba katanat HRD kala thawik inquiry committee ba armud bantoket halo ka jingkno ya ka jingtko trekam ha kani ka school ba persha vice chancellor ka university UAP Pandey Kavandhan program ya kabala play khat sautrek uyayong mentausnem kan IG kai ya kumba live homut ki relum habaro shisnem kan ka program kan yarab ki relum bakin la ban penmi pisa khambonsha halo ki jingtrei jongki ha ka jingkran bakarpang bat All India Radio managing director Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited Trifed Pravir Krishna Ulong ba ki riulum on sala ban penong yiki kum kinong sengkam lingba kani ka program ulong ba ka trifed ka thmuru ban wanra jingkla ha ka ban shnai ki mar ki mata na ki jingpenmi bayo na ki khlau Katanat Health and Family Welfare ka Sarkar Meghalaya ringkat ka Trailang ka National AIDS Control Organization bad ka Meghalaya AIDS Control Society kan penlong ka state consultation on model state rules for HIV and AIDS Act arjar khanyo ha ka up south rek uni bunai haraitong building Shillong kani ka an kan wan ki an ki kanung ki babyang bad ban bo ki kin hon ki ban toket halor ki jing ujor ki babon kani ka an kan long kum kawai na ki jingya limti ki ban na ban yarap ha ka ban pindo jat ya Jingpang nyang kulia Shwasnam Arhajar Laipo Ka Meghalaya Basin Development Authority ringkat ka Trailang baka Central Institute of Medicinal and Aromatic Plant Lokno dangshan kila sakhi ya ka jaka ba penmi ya ka umpanyang UB ha West Khas Hills na ki jingtung basma UB kani ka de ka way na ki aroma mission balala ban penmi hado lai point san liter ka umpanyang UB ka ba shongdor kumba shiajar shi spa san phau tingka shi liter Urodonal Majau bulang District Program Manager jangka Basin Development Unit West Khas Hills ulong ba ya ka aroma mission ha West Khas Hills lasdang ha Urisau arjar khanyo da ka MBDA ringkat ka Trailang bat ka CSIR CIMAP ha Motion Road Block ka bahap hapo ka West Khas Hills District uba Majau ulong ba ka mission ka thmu ban shalan ya ka nik umpnyang shakelang ki yaw kari bat ka prathai ban kantiyo ka yokot kinongrap ban penchlor ya ka jingsang ki karkhana penmi umpnyang UB ban aikam aijam bat kiwei katanat MBDA kaya persyang ban kentir ke jing bha ki jing penmi bat ya ka yokot khamtam ha ki jaka nong kendong ban penkut ya ko bos sa sisian kimat bakongsan Pelai ke Sarkar Pdai ya ka draft scheme na kabentaban kershan ya ka let kawan da ka lengsuin ka badunador Hinyo po 0.5% po ikinong vote ha sa Utura constituency but propunyo 0.3% harani kor seat hak election chiteng sa Mike walong hinin kasni. But when no ka Manipur University Students Union hinin kasni ya ka jinki kapalan niya propusan sni jong ka Manipur University na kabenta ka jimantoy ki khana puli. Katul kubor kalakut keperluan sepinak All India Radio Shillong hadian katuk anipor niya soba ka Delhi Station nagbantaki kubor ki banwan kata kapor prabaji nginyo kubor katin Hindi para kapor prakasan nginyo kubor katin paring kanikadek All India Radio Shillong.